Ni pedang subhai phi barok sya kan khasi story. Ha kan ka video mentaka sngi on batai phi shphangawe ka film ba phia kwa bha ban ya pen ka bala ai kerteng de kut anaso. Ha kan ka khana wala da dei tang ka film boy handai ka dei pat ka badan jingmon ba don shibun ki jing sneng ha ka jing im jong ki brio. Hang ni pinyo i yaw arlo bating ej palat hakat ki kam ki ba utrei handai hadim bala sya yap ukpa ulas dang ban long shendrang man siem. Kadau kadai ba ulamat marwi hi ya ka jing ke basir khai bha na bala sakit ha ka umsau syadu ka khlau ba ka bala ke saudong dagi kang ki ba iting shisha. Kum ta tungina pej no ya ka ne ka khana ka ba malung bha bat ha bakut ti kena pen sakala long brio ba thamai bat kumju ba shulur kham tam la da don ya ka jing long kum warlo. Ha bas dang ka film na pen i ya arngut ki kimi ki kpa ki badang ap kamang ha ka sem ya ki lai ngut ki khun ki bala khre wan long brio no sya ka ne per thai. Nengkong ka khun kan thai ka bakar tang kalibi kalabi nengkong du hadian sa ubak ubadaka cepapalan namar ba marmar ula shimya udiang bantangon ki kechat jong ukpa. Kani ka jinda ka khna ka dei ka bala palat namar ba ha ka ni ka por khlam na poi perkhan ula lei tiet sendon ya ka peleng dinosaur ka ba ompat dei sate ka por ba mi khun. Hadian bala syapan paj ha ubak lami kendit sa ukhun khadu bala tip kerteng da arlo barit dengang bad ubai tiang hiru tang ban mi syasla jong ka perthai. Satang shipang kini ki langut shipara kilas dang ban yelek kai da ka jingkman syabar jong ni ka sem ka bala dap khaya ki. Hadim bala thaj ka lek kai ki kimi ki kpa ki la pen i ya ka lengkha ka ba he bha bad kilas neng ba ki dei ban ye trilang ban pen he ya ka ni ka rep karyang mana kasngi. Kat ba ki snem ki la ya istat barok langut ki khun ki la long shisha ka jingkar khu na ba ki la ya rap ya ka ni ka kamrap kamryang ya ki kimi ki kpa. Laja bau arlo ru de khun ba ko sneng ba ban tre ya ki kam ki jam handai la pa pat ulong batlot bor bat kumju bating en. Namar kan ke jinglong na ja ba ula sya be thong ba ya ki siar ha kapor balai ai ba masam bad ha kan ke por ula kum tendra i ka kemi ka badang ra ding bad na kan ke daw la penlong i ka ban kelon kru hamadan ha ka we par ke benta ka lebi bad ubok kim don jing ai ban pendep ya ki ni ki kam malakas ngi bad don teng teng ru ki pendom kai paramaki hadin kan ni ha ka sngi babut ka kemi ka la pentep ru hadam ha ka syang kenang ban pha le ai bam ya ki siar ha ka sem yo arlo u arlo ru da ka jing shlu ru la le ban rung ba jlang ha ka ni ka sem bad hang ni ula le ban pelai suai kun siar bala sakut ha ka telong sanyum kani ka por ka de pen ban ka bala pen her sing yo biang yo arlo namar ba wiar pa da ka jing dom ulas dang ban thombor yo u arlo da ka jing tiang ula her yap kat bala ka bor badon bok ba pa jung ula yo bat no aswa ba un ha ba ka ni ka wa ba ka badon marjan bad hang ni ula ken hiet ba udei banda husiar bahaya la dia hang ni ukpa ula kali ka daw balai ba ula tiang ej hadu kan ni kat ni bad u arlo ula cuba ba wiar kpa umut ban penyap sisa yo bad dei na kata ka daw da sutunat syu bandang lei ban ai bam hadian kan ni ukpa badang tre sitom ban lum ban lang ya kiri hadam ban bu akathiar bad ula khot ya barok si jiang ban ya thu ba kan ni kathiar ka dei bala sna sendon da ka bulletproof na kata ka daw don manu manu ru banang la ban yo tu ya kan ni kicing bam ki bala bu kerpang ha kan ni kacaka hadin baki kimi ki kpa ki labu dak daki kti ha mau kontro jong ni kathiar barok ki khun ki lawan tur ban ya le lang kum ju handai ukpa wala pensang ki da ka bas neng ban yo bu ya kini ki dak hang de kam de satya ka basuk na baki de ban pen iswa ya kicing trisitom hakikam ki bakham cencar ubok markum ne hi da ka jingkwa palat ban yo bu dakum kini ki kimi ki kpa ula le selengkha ban cendrat ya barok ki diang ban pen he ya ka kamrap kamriang ha balayu iya kan ni baro arngut ki kimi ki kpa kila song sarong shisha ban yo kat uni khun he u balapan pawi ka bor la kat ukpa la jong kala ja bah kan ni ka juga por alu ba pli udang sabe thong biang ha wer kpa bar ki kimi ki kpa kila shubat khli tip kalawe ba kumnu ni khun khadu ba khapun hadin ka tu kan ni por la pa biang batang ubok hi marwei balayo shisha ya la ka kamai ban yo ban budak la kum ki kimi ki kpa ha mau kunro jong ni ka thiar Omra slam than kali biru kalayo la ka jong ka kamai hadiem ba kalalur baro ka we kalengkha khnang ban yo thung sibun ba kiriu hadam ha balayo iya baro ki balayo budak ha ka thiar waluru ularai kun ban pendap ba ya kan ya kam bat kumju ban peni bor bat wer kpa balasyun baro sikata
Kumta daga jingdom ula lej biang syasem ban ai ba mekis iar. Handrei klam dopoi perkat ula yu i penban yu ubak ubala te ahmadan. Harengkat daga jingut pang kebacur baha. Hang ni ubak ula yathu bala syak thombor hau iar kepa hadu ba undak rayam. Badu dei ban penong lem ya imei bau i palat ya i. Kendit-kendit ubak ula kawut dauk tedong ya warlu bad haba ula nangmut badai penban da iar kepa. Kumta ula kaang daga jing tiang bom dan pertesyu. Ha bala sung thu bala syak lek perang warlu daga jing sat siaw la tendra ka badan kabori ubong. Tangba umla balai namaru tulat palat kabor men. Warlu hadin kani ula keno yu ubak baula pentut baik kumni man la kapor hakikam jong u. Henry ubak pad ula keno kela daga baong ba warlu dei tang uru teng eng. Hadin kani ki kemiki kepa kilawan ban ai men siam lang ya warlu. Henry uni ukun kado ula padram daga baong ba kwa asyuk banang yok budak kumaki. Lajia hakawai pat kasitang miet warlu lang longok bah batang sukundit thia ukpa jong u. Ulawan ban khot bakinya lai sangkai no syakawai pat kacaka. Nengkong ula penne ban om lai Henry sasipang ula buat yaw ni ukpa. Ha kani kajingdum teliu jong kani kamien. Ukpa ula seneng ba udai banja jajai ha kani kacaka. Henry klam dapoi perkat ula siap tiang bayo iya uknyang ubala hera kemu jong u. Ha bala yu i kani ukpa ula persat jajai yaw ni uknyang. Batang kumni lapa perthai ba udai penbanda unyang bading ubala herbak syaswin. Dei ha kani kapor ukpa ula batai ba kajingkeman ka basisya kadon silandat jong kajing tiang. Bat mar kumni warlu bat ukpa kilaya marek saudong jong kani kacaka. Ha ka bala pen itnat sisya na ba kenyang bading kila her sibun ba syaswin beneng. Hadin kajing lek kai ukpa ula keren syapang kajing kamai ban yok budin jat akatiar. Bat udon kawai ka idea lada udang kuak ban lek ikakam ka bakamsung. Haba warlu la kok ngu la jia batang akastet babu du kpa ula yalam sikatiar. Ban pak kam ya u ban supen yap yaw nong tu riu hadam. Hadim balariam ya kajar u kpa ula batai warlu ba udai ban tap yaw nong tu. Ban mar sengat udai ban bom yap sisndon na kakli. Haba la ped u kpa warlu da kajing sokhan ula le yaladi kumusipai. Bat onom syak jam syuk ban penwit ikakam jong u nang ni syakman. Kabai kam kai khaj kalong ba kani kajing soslur karaja kan san ha kani ka kliman. Hadim bala yu i bala don manuri balangat ha kajing riam. Ha ba ula lei ban cungo ula kendit ban yu i bom de sati hada umaran. Handai la dei penbanda ubriu ba i madur. Ha kani kapur walu ula syap tiang her bala yu i lei ba ukun beriu ula mut pandany. Handai suki-suki ula kam ketolot pad ula kelon senon hamadan. Warlu markumni ula syim yu udiang ban bom suk ya uni unong tu. Handai umnut ditudot ban lek kumbala pa da ukpa. Kumta ha kajaka ban bom yap ya ula penlai free ban ban na kani kajing riam. Kaba om la ban mudur syuk maria penlai warlu la be yu ukun beria bon perkeran. Handai ula tur penban samet hadu ba unda yok daj na kakejan. Markum ne hi ula ka angjam na kajing pang kabacur bat ukpa tang supoi ula yu i ukun beriu. Ubala pet da kajing tiang na kani kajaka. Ukpa bala yu i yakini barok bala jauh la songsi baha mensiam. Bat ula ong yu ukun bala dalek kumni sikumni kemut unum la satya ban ima kani kepertai. Kam tambe kani kajuk ke bae baha mentah. Ban pen iya ka mensiam basendrang ukpa ula yalam yu ukun syakla ban wat hadu ban dasyam. Bat adin kata udai ban bom yap sisndon na kamat jong u. Uarlo marsen pet na la terap la jong ula syap tiang om dan pertai syuk. Handai ukpa pat ula patan cubor kum kajing ajing seneng. Kat ba kidang ya narut ka ba warlu la kuslai balesi kin sajak nanti sibit on lawan pai. Handai ukpa ula batai bakin salak baik la dabut dia kani kalahu jong ka ba. Hadin kani ki arngut kidang buat hikui ya kedin cat jong kun beriu. Bad hakani ka juk kapur ka beneng ru kelas dang ban kelarang kan. Warlu kun kadu bombat jumat teng ula tiang palat ya kajing tabah jong ka lele. Kum tau la jentut ha umau hadu banda mensau jur silang ka kejan. Ukpa hadin ba warlu la yang biang ula pa mara start kanang bat penlong ya u ban silur ka mensiam. Handai habayu i ba ukun ula tulot sebapalan. Kum tau la isnei bat kilas dang ban lai pai no syalaying. Ha kani kapur ka daipat ka ba ima bahai ka jingwan telep jog sau. Bat ka umru ka bakiu stat ka jing jeliu ha kani ka ba. Kini ki danasor ke badan ha pedang ka jingma ka bakrau kum tau ukpa ula kenting yala ukun syalor ban pelaj im. Handai yala daipat ka dai ka ba ija umat lem namar ba umdan porsyu. Barulah sakit sendan bak ha kani ku umsa ka basir kai. Hadim bala sakhi ya kajing jap jong ukpa mar khmat warlu rengkat bar kai jeng kasem. Kila ha bantri arsya ha kani kamrap kamriang. Kam tamban lum bandang na baka telang ru kala poyartan.
Warlu hakapor balik tebru hadam makatiar ulayak sngo badan manu remanu hapo. Badah balapay ulayu i badon biang dau kena tu badang bam jam yak ni bam.